Kuble bro perlok dan si yang supaya ti reaction video baki ki parlok ki parjor habe de batasi de kongnya la reaction no kowe kecing ruai ka dan sumi mentah kumba yang sisi mo de hakane kecing ruai ini pet mentah kalau kuno bat ini snap kecing ruai mo de ini pet ya kan kecing ruai jong iba wan ha perlok ini snap ni ke ciwai timentang plate no itu ciwai mo yang ha let's go Picture ni baba ngam su tenat ti phi pa phin wan ju wan jan bat kan ni ka khun jongi phi wan na ka long yeng long sem ka baduk ngaso ku slai te bayo kan ni ka khun jongi kan no byo ka jisuk ngat tharai ka ba pa phin jingai no nai beduk imat ikimi gikpa jong ki kim sup yang ni beduk perlok ta ade ke jing sisya mo aba priu beduk te kam jing jar ba unyo ya ka ka ba umon ya ka ba ikha bat Captain Sim Andre umla ban ya numat ba kung ni snap ka ka ban ya pat ka ba syak mat mo Sedang yo iya pi Jabing jonga kam la shuban klet ya gitu kisngi Marwe nga jaw ki umandang ken mau yo pi Ngan le kum no sem bakam tho haban jga na pi Ngala iye ngala ji day tang yo pi No se kam thong i hap ya no la kalanti Kum no ya pi ngan peso thu bangala i shisha Hen rei na yeng na sen jong pi mun kim suk yang a Bang along mo kon badong yang om dan jing sum Jing duka long kum katerun na dien bakabun Pen kiang ki mau jen thôi ki khang lên tiang a jing yin la kam shung do shu bakren briu ka tingka shisha ya pinga lebih ke way ke lah ka khang lat ya kata ke jing i bat ya ka jing i ke jong i hapdeng jong u bat ka ke la ne su kam na bat ka samla ke jong a tadi kita di kolom pada kapag kham siyam jing ai yang a jing yin la kam shung do shu bakren briu ka tingka shisha pada bidon ya pinga lai ngam một pada shawe pin dang ji ki kular nong wai das bani la clay playing happy ki long le no ai clones nam jong a ba le u tiết sẽ tăng yo i phi Jabing jonga kam la shuban klet ya gitu kisngi Marwe nga jaw ki umandang ken mau yo pi Ngan le kum no sem bakam tho hamban jga na pi Ka jing kia jong kamen si ma no ban so thu Do no jonga ka bala mam ngam la ser dep shu Ki jing ya le ha jing per khan ki dung kum muk nam anak man jong aki ja do nut ba kayam shisha ya pinga lai ngam mudur shawe pin dang jit ki kular bangi la clay playing happy ki long le no ai clong snam jong a ba le u tiết stand tăng yo i a pi
Jabing jonga kamla shuban klet yaki tu kisngi wow marwe nga jaw ki Rasyo belum siya dapat jiwa ngan le kum no sem bakam Wah, tho sudah ham betul. ban jana phi Dapat ketemu klong tak snam jonga sim ba le utit Tapi sten ada tang jiwa yo dapat i phi ini Jabing jonga One kamla high. shuban Wow. klet yaki tu kisngi marwe nga jaw Lupa. ki Dek, tangken mau yang phi Rasyo kumban Ngan yang le kum no sem bakam tho ham ban jana phi Nam laksu dan berkat dan betul aduk kat nengok Di perlok tam tahu sini kata video ini akan dapat apa pakai video the next min saya akan penipat dah kau pakai video mah menambah kasih tangkap video untuk ini kalau sempat dah kau pakai video lah dapat sudah nambah share like subscribe ya channel nambah dapat demi kau pakai video mah visible min saya akan dapat 4 dah kau pakai video next bye bye